degi hajar ngot ki nongwan jingok kai perthei ki lamino na Kashmir ha ka singi balang shisngi hadien ka jingshah siat yap jengki arpandre ngot ha ki le no ha baisaran ka badan hajan Pahalgam ka bahab ha ananak district nakalyang ki bor penyat ya ka kam jingok kai perthei ha ka te ka than ki le thu babon ki nongwan ki la phet lot namar ka jingtieng halor ka te ka jingja nakalyang menteri rangba Omar Abdullah uloang ba kalong kabapat do onot banyo ya ka jing phet krad lut ki nongwan jingok kai perthei hadien ka te ka jingcha kani ka jing thambor ha Pahalgam kalak tajur ya ka kam jingok kai perthei ha Jammu and Kashmir hadien babon ki bapet ya ki kam jingok kai perthei ha keleng ki benta jongkari ki la pensange lut ya ka jingle syakate ka union territory watla ka sarkar pedeng kaloong bahkan persangkat bala man penting kena bakani ka jingja kanom kta pat ya ka kam jingok kai ha ka te ka jaka halor kani nakalyang ka sarkar pedeng ha ka si balang kala kentu ya ki senjuk bapet ya ki nongwan jingok kai bat kumju ya ki hotel bat ki wei bakin ai ya ki jingyaram kat ba ki la ya ki nongwan kai hadien ba kaladon ka jingshah hiar thma kensan ha Pahalgam ka bahab ha Jammu and Kashmir nakalyang katanat tourism ha ka jing pelat khubor kala batha langru ya ki tu ki badan benta ha ka kam jingok kai bat kumju ki bapet ya ki jaka sa da ka bakin thop langru ya katanat tourism jong ka Jammu and Kashmir